Kaseng HYC mau hati circle hapo kajing yalam jong usamla shanbok masenting ubadai presiden jong ketai ka circle ha kajing don lang jong Richard Lengdo Martin Umba usamla clever shadap bat kiwe kid khot na ketai ka circle menta kasngi kine kid khot kaseng kilalet bania kendu kerpang yau branch manager jong ka United Bank of India mau hati branch kabalabu homsning Hariboh district halor kebenta kabahadin bagi pajba jong ka thany mau hati ki juud junam shikid khot jong kaseng halor kajing jengai palat ki bang ban kensyo pisa namar kumba kalong hadu menta kathany mau hati baro kawai kadon tang kawai ka bang kabaai jeng sekri ya ki pajba kathany bat ha kate ka bang ru kajing lumpriu bat kajing pun kam jong kinong trei kate ka bang bat ru kajing don kam jong ki pajba banyang da ulain banyo let thap pisa bat dro pisa namar kajing jerong palat ulain bahak banyang baro cisngi Kajingwan jong kane keklam COVID-19 ru kalanang penjenjar susu yaki pajba kathany namar kajing don kam ban penia jengai iwei na iwei pan. Kumta kaseng da kajing songkya halor kane kabenta kalalej bania kendu markhmat yau branch manager ka United Bank of India mau hati branch Henry kabalabu pat homsning kabalong kum kajing pen ikwa yakinong mau hati namar kane ka branch nadu kijing tho jingtar kisan but bat kiwe kidai lut jong ka mau hati branch katba kane ka branch pat labu homsning halor kane ka benta ka bana ka United Bank of India kabu ya kede ka branch homsning katba ki kot kisla bat kiwe ki jingdon kam kiaj bej haka kerteng jong ka mau hati branch kit khot kane ka seng kilabu ya ka jing kerbat bat kenturu ya ki officer in charge bat khamtam ya uteu branch manager ba unshim khya ban penpoi ya kane ka khubor sya ki bor ki bahalor bala dalong ka bala banra ya kete ka branch mau hati kumba kalong haka kerteng bat haka jaka ka ba ka dei banlong bat ru kan long ka jing mentoi jong upai ba obobon ha ka ju kapor kine kinong yalam jong gane kaseng ki penpau ba ka jing don kam jong ki pajba sa kawai ka bang kalong ka bakerki hadu kata namar ka tei kawai ka bang ka bala don lupa kamla shu ban ai ka jing chakri ka babyang kham tam ha kine kisi ba ki pajba ki la songthu ya ka jing don kam ban don ka jaka kan show pisa bat ru ka jing don kam ha ka bai de bat ka jing yo ki lat jing yarap nang sarkar lengba ki bang account na kalian jui tam kung kinong sung jong thai mong ti kumbang itip untuk muswa kene kabang kun sepo mong ti ne rei lang jui ngim tip atun gorkom waktu ko minang khna kene kabang kala poin sung sning te lang jui muslo man tepat jur ya kam tam ya iba dipet kabang ki makam halo atin singkia on oi biang kene branch ate sepo mong ti namar kumbolong tahi pagba singkia ha namar tei don tangam megalia ron bang tangway ka bang ibril yung lunch sisi jaga jam tiga apa yang kita senang trong thai mong ti bakwe yang kita pat jut ba talong ka bala ba kene ka bang kadin poi yang sete nomor ne la tho sai United Bank of India mau di branch please adin ga yuot jong baba un balang jong ka thai mong ti bakwe ngelawan bu daga jingtho seorang manager jong ka United Bank of India mau di branch but aga juga por ngi pane ga chisai but aga juga por ngi patru long dalong ka bala gade banwan yang ya kane gebang seti sakhan ga jungi mar kumpulai isai bala toksai mti ba gade ka branch ka mti but hadin ga jinga keren jungi but mti branch manager nagaliang jungu laong bersang ban tersiau ya kane bor singbor tiba hamhalor te nagaliang jung kaseng ikwa dan keren dan basai balada ka United Bank of India kamla belira biang ya kan ke branch sepuk ka than ka juni ka bahi makin weng ya ka kerteng ka jikwa hi nakaliang kaseng ka belum ba dalong ba balahi balong ba kiye gihan lan ne kita ke tibah khmat jong kane ka bang UBI dalong ba bala belum ba kum ka jikwa hi jong ba balong ba kandon hi stage semuti nang bahkan pensuk ibu bak babun malang jong kathany ga jongi namar ba dakhen nadu nate nang usiang kat banpoi seni samsning babam lagi kendai 4 kilometer duna pantasder long kakta sikadei antam yu boduk besuk jungta nagaliang useng ikwa panha igane kubor si balor jong United Bank of India badalong babala idei ban bu dan ban ra biang ya gane ga UBI sate sipo kathany ga jongi